khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki bor pynïaid jong ka shnong Khanduli ki la pynpaw ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingtep briew kulmar jong ki bor synshar ka West Jaintia Hills District hapoh u pud u sam jong ka shnong Khanduli khlem ka jingtip jong ki bor synshar shnong. U waheh shnong jong ka shnong Khanduli, u Bah Yoshida Nongspung, u la ïathuh ba ki bor synshar district bad ka tnat pulit jong ka West Jaintia Hills District ki la tep briew ha ka 24 tarik Nailur 2022 hapoh u pud u sam jong ka shnong. U la ïathuh ba ka dorbar shnong Khanduli marmar ka la lum da ka jingïalang ha ka 26 tarik Nailur 2022 bad phah da ka jingthoh sha ki bor synshar jong ka West Jaintia Hills District ban khlong biang ïa ka met hapoh 24 kynta. Pynban haduh kane ka kynti ym pat don kino kino ki dak ki shin ban khlong ïa ka met. Wa i na liang ka dorbar shnong Khanduli pynpaw ïa i da ka jingsngewsih kaba jur neibhah wa ki bor yong ka district kamjooh wa ka police department da wan tlep bru ki hapoh shnong Khanduli, hapoh ka area shnong Khanduli, Pren Nangho, ko hapoh Khanduli khlem ka jingïoh bor na ka dorbar shnong Khanduli. Katkum tang ni ka jingleh yong ka district yong i, wa tlep bru ko ha Khanduli khlem pyntip ïa ka shnong, i liang ka shnong ngum ïoh pdiang i te. Katkum te i liang wan pynshai paidbah ini ka sngi wa i liang ka dorbar shnong Khanduli haduh ini ka sngi i pyrshah jur i ïa kani ka jingwan tlep bru be-aiñ yong ka district yong i hapoh u pud u ang yong ka shnong Khanduli khlem ka ïoh bor na ka dorbar shnong Khanduli. Katkum te kyrpad ïa ka district yong i, u khloh ko ïa u bru shisyndon khnang u ïoh u pynhun ïa ki kam ki nongshong shnong. I mar ïoh jingtip ïa ka jingtlep bru yong ka district yong i ha Khanduli ha 24 tarik u bnai 9, 2022. Te i pyn ha ka 25 tarik, 26 tarik, ha ka 26 tarik da pynman i ïa ka dorbar shnong waroh kawi shynrang kynthai wa man dorbar i waroh shynrang kynthai hapoh ka shnong ka thaw i da ïaklam i wa i da kawi ka sur wa i pyrshah i ïa ka jingtlep bru yong ki hapoh ka shnong ka thaw i khlem da ïoh bor i na liang ka dorbar shnong yong i. Katkum te bun da ki jingsngewsih na waroh ki shnong ki thaw. Ki kynthai ki khynnah da sngewsih lang ki. Te kita ki jingthoh jingtar la da i sha ki police. Hei wow lai li sa, li kyrpad ïa ki wow li sa ïa ki bru. Dei wow ym tip ka shnong ka thaw. Nalor te leh ym tip i. Ka ha ka wan rukom ini rukom li tel ïa ki. Kam te i da kyrpad ïa ki wow li sa ïa uni bru. Shnong ka thaw ïa i waroh man da ïa rai i wow i ïa ka khubor wow pyntip wow li sa ïa kyrpad ïa ki wow li sa ïa uni bru. Katkam kata ka jingthoh u da buh i ha khmat ïa ki, buh i 24 kynta. Hadien ka 24 kynta ka mut hapoh kani ka 24 kynta ta u li khloh bai kani ka met ïap. Kam te da ïoh i haduh katni man em u man i wan i wan ki ba ka wan ka rukom man i chen i kiti ki set kiti ki magistrate le. Man da ong i man hap lai da luti ngam ten ngam ten ngam ten pynïoh i da luti ki lad. Te in kam ka shnong Khanduli. Ym em lad i u leh ka mon ka mon le. Ka man la ka shnong ko dang duk dang duk, man la ka shnong ko rep ko khih. Te nalor i ten le te man em kata ki jingsñiaw ïong i kam ka dorbar toh ka shnong Khanduli ko em ha tre kjat ïong ka ri Jaintia. Te i kheiñ noh i man ka shnong ïong i man ko sih bha tam na ka jingsih bha hapoh ka Jaintia Hill ka ïong i. Dem de man kata toh ka jingsñiaw ïong i wa li tlep ki u nu bru hapoh shnong ïong i man, ka shnong ïong i man ko sih bha na ko sih bha tam hapoh ka Jaintia, West Jaintia.